Te kane ka por ngin bteng biang ïa ka Bible study ka jong ka balang kaba ngi ïoh kumne ka sngi Thohdieng man ka taïew ha ka por 7 baje. Ne ka por ngi la kham ïa slem khyndiat mynta ki daw bym lah kiar. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para bangeit ba poi ne ka por ïa mane bad kumjuh ruh ma phi kiba sngap ïa kane ka Bible study lyngba ka YouTube channel jong ka balang. Te ngi ïa pule mynta ïa ka lynnong ha ka Gospel of Ïoannis, ngi la pyndep ïa ka lynnong kaba 15 ha kane ka taïew kaba la leit. Te mynta ngin bteng da kaba ngin sdang noh ïa ka lynnong kaba 16 pat. To ngin pule shuwa naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 6, lane kaba 5. Te nangta ngin sa peit pat haduh dkhot ba 6. Ïa kine kiei kiei ruh nga la kren ha phi ba phin ym thut. Kin kynnoh ïa phi na, hey, sorry. Kin kyntait noh ïa phi na ki synagog. Shisha ka por kan jia ba uno uno ruh uba pynïap noh ïa phi un mut ba u ainguh ha U Blei. Te ïa kine kiei kiei ruh kin leh ïa phi naba kim ithuh ïa U Kpa lymne ïa nga. Hynrei ïa kine kiei kiei ruh nga la ïathuh ha phi ba ynda la jia kata ka por phin ïoh kynmaw ïa ki ba nga la ïathuh ha phi. Ïa kine kiei kiei ruh te ngam shym la ong ha phi ha kaba mynnyngkong naba nga la ju don lem bad phi. Hynrei mynta ngan sa leit noh sha uta uba la phah ïa nga. Ym don te na phi uba kylli ïa nga shano men sa leit. Hynrei namar ba nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ka jingsngewsih ka la pyndap ïa ka dohnud jong phi. Ngan pule bad ka dkhot ba 7 de. Hynrei nga ïathuh ïa kaba shisha ha phi, ka pyrthei ïa phi, sorry. Ka myntoi ïa phi ba nga nga leit noh, namar lada nga ngan leit noh, uta u nongpyntngen, ngan pule biang mo. Hynrei nga nga ïathuh ïa kaba shisha ha phi, ka myntoi ïa phi ba nga ngan leit noh, namar lada nga ngam leit noh, uta u nongpyntngen un ym wan ha phi. Hynrei lada nga nga leit noh, ngan phah ïa u ha phi. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi dap da ka jingainguh ïa me A Trai ba me la ai ïa ngi kane ka lad kumne ba ngin ïoh shisien ban ïa puson ïa ka ktien kaba khuid jong me na kane ka Gospel Ïoannis. Kaba long shisha ka Gospel ha kaba ngi ïoh ban pule kham bniah ïa ki jingkren kiba jylliew ki jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, kaba u la kren ha ki synran bad ha ki briew ruh, ki paidbah ruh. Bad ha kane ka lynnong ha kaba ngi pule tang ïa ki jingïakren jong u bad ki synran, naduh ka lynnong kaba 13 hi ter ter. Trai, me la don shibun kiei kiei ban ïathuh ïa ki synran ïa kaei kaban sa jia shen, bad ruh ïa kita kiei kiei kiba yn sa wan halor ki synran bad ïa kita kiba ngeit ha me A Trai. Namar kumba ïa me uba long Kynrad ka la jia, kumta ruh kan sa jia ïa kita kiba ngeit ha me. Bad A Trai, haba ngi puson ïa kane kawei pat ka bynta na ka lynnong kaba 16 kaba me bteng ïa kane ka jingkren, to isynei ban pynshai ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ruh, ba ngin ithuh A Trai ïa kiei kiei kiba ïadei bad kane ka por kaba ngi im bad kiei kiba ngi ïakynduh. Katba kum kine kiei kiei ruh kiba me la kren, me la ïathuh lypa Kynrad. Hooid, me la ïathuh ïa kaba bun ha ki synran ki jong me. Hynrei ki ïasnoh ruh bad kiei kiba kita kiba ngeit ha me kin sa ïashem ha ki sngi ki por ki ban wan. Trai, to sngew ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi. Nga pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Te ha ka lynnong kaba 15 Trai Jisu u la ïathuh lypa naduh katu ka dkhot kaba 18 ba ka pyrthei kan sa shun ïa ki synran jong u, ïa ki nongbud jong u. Namar ba ka la shun ïa u. U ïathuh ruh ïa ka daw balei ba ki shun ïa u. Te u ong namar ba kim ithuh ïa u lymne ïa u Kpa jong u. Te hooid ka don ruh kaba lada kita kiba leh bha ïa u kin leh bha ruh ïa ki synran jong u, kiba leh beiñ ïa u kin leh beiñ ruh ïa ki synran jong u. U ong katu ka dkhot kaba 20. Bad kata ka jingleh beiñ kan jia na bynta ka kyrteng ka jong u. Te u ïathuh katu ka lynnong ba 15 ruh ïa kata kaba pynlong ïa ki ba kin don ha ka pop namar ba ki la ïohsngew ïa ki ktien jong u, ki la ïohi ïa ki jingleh jong u, pynban kim shym la ngeit. Te katu ka dkhot kaba Katu ka dkhot kaba 20, ka nam tu dei, katu ka dkhot kaba 25 u ong, hynrei kane ka jia ban ïoh pyndep ïa kata ka ktien kaba la thoh ha ka hukum jong ki, ki la shun ïa nga khlem daw. Ka la don lypa ka jingïathuhlypa ba kin sa shun ïa u khlem daw. Namar ym don daw hi ban shun ïa u, kiei kiei ba leh baroh ki long kiba bha suda. Te ngi i ba haduh kine ka pateng jong ngi haduh kine ki sngi kiba dang shu leit ruh, ba ki briew kiba leh kiba bha ki la shah pynïap khlem daw. Dang shen katu ka jingjia ïa u Charlie Kirk ka long kawei na ki jingjia kiba sngewsih bha. U briew haba ym lah ban shem daw ei ei ban shun ïa u. Te kata ka long kaei kaba la ïathuh lypa. Te U Trai Jisu kito ki dkhot kiba artylli kiba kut u ong ba U Mynsiem un phla shaphang jong u bad ma ki ruh kin sa phla shaphang jong u. Ha kane ka lynnong ba 16 ka long kumba u kdew biang ïa kita kiba u la kren ha shuwa. Naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh katu ka dkhot kaba saw. U ong ïa kine kiei kiei ruh nga la kren ha phi ba phin ym thut. Ha kane ka dkhot u ai shuwa ïa ka daw balei ba u kren ïa kine kiba u la kren. Naduh ka dkhot kaba 18. Hooid, ha shuwa jong katu te ka dei katu ka pharshi kaba u hikai ïa ki ba u long u dieng sohwaiñ bad ma ki ki tnat. Ka pyni ïa ka jingïadei hapdeng jong u bad kita kiba ngeit ha u. Ba ka poi shaduh u pud ba u un khot ïa ki ki paralok ki jong u, ym shuh ki shakri. Namar u ong ïa kaei kaba u don ban leh lane ban kren, un batai lane ki ruh kin tip lang ïa kiei ki jingthmu ki jong u. Ha katu ka dkhot kaba 14 mo u ong tu, 15 u ong ngam khot shuh ki shakri ïa phi, naba u shakri um tip ïa kaei kaba u leh u kynrad. Hynrei nga la khot lok ïa phi namar kiei kiei baroh kat kiba nga la ïohsngew na u Kpa jong nga, nga la pyntip ha phi. Te hadien ba u la kren ïa kata ka jingïadei kaba jan hapdeng jong u bad kiba bud ïa u, u ïathuh pat ïa kaei kaba kin sa ïakynduh kum ki jingtynjuh, khamtam ïa ka jingshun jong ka pyrthei namar ba kam ithuh ïa u lymne ïa u Kpa. Te hangne u ong ïa ka daw balei u ïathuh ïa kine kiei kiei baroh, u ong ïa kine kiei kiei ruh nga la kren ha phi ba phin ym thut. Te kane ka kyntien thut ne ka thew ïa ka jing Hooid, kawei ka long thut da ka jingmut jingpyrkhat, da ka dohnud. Mih ki jingartatien, mih ki jingsheptieng, mih wat ki teng teng ki jingbym kwah shuh ban pynpaw pathai ïalade ba ki long ki nongbud jong U Trai Jisu. Lane ban shu leh noh ïalade kum kiba long lang ha ka pyrthei. Ki thut noh. Te kata U Trai Jisu u la dep ïathuh lypa ruh ha kine hi ki sngi kiba khatduh, kiba u kren ïa ki synran, kito ki shuwa ban aiti lade. Ha ka Gospel Mathaios, lada phi peit ka lynnong kaba 24, u la kren shai ba shibun kin thut. Ynda ba ki kynduh ïa ki jingtynjuh, kin thut noh bad kin phai dien noh, lane kin ïehnoh ïa ka jingngeit. Ha ka lynnong ba 24, ka dkhot kaba 10. Ynda kumta te shibun kin ïathut bad kin ïadie paralok bad kin ïashun paralok. Kan don ka jingpynshitom beiñ ki Khristan kiba u thoh ka dkhot kaba 8, 9, hei kaba 9. U ong ynda kumta kin ai noh ïa phi ha ka shitom bad kin ïa pynïap noh ïa phi. Bad phin long kiba la shun da ki kynja bynriew baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Ynda kumta te shibun kin ïathut bad kin ïadie paralok bad kin ïashun paralok. U la ïathuh lypa ha kato ka bynta. Te mynta kane ka dei kaba u kren halor lum Olive, kane kaba ngi pule na Gospel, nga shuwa ban leit sha lor lum Olive. Te kane ba u kren ha ka Gospel Ïoannis pat te ka la dei kito ki sngi shuwa ba un aiti tad ïalade, lehse ka sngi balang lane ka sngi palei, shuwa ba un sa pynlong ïa kato ka jingduwai jong u ha ka kper Gethsemane, shuwa ba kin sa kem ïa u. Te hangne ruh u ong na ka bynta ki synran kiba don bad u, to ka por u ong kine kiei nga la kren ha phi ba phin ym thut. Te ngi i ka jinglong ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist ba u kwah ban pynkhreh ïa ngi na ka bynta kano kano ka jingtynjuh kaban sa wan ha ngi. Namar ba ngi phla ïa u, lane namar ka kyrteng ka jong u, ka mut ba ngi ïeng ha ka nongrim ki jinghikai ka jong u. Te ngi don U Blei uba kum uta bad haduh mynta ruh u ïai pynsngew ha ngi, u ïai ai ha ngi ka idea lane ka jingmut ïa kiei kiei kiban sa wan, kiba ngi lah ban ïakynduh, un ym shu ai ba kan wan kan san kumto. Khnang ba yn pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi ba haba ki wan kita ki jingtynjuh, ngin lait kein na kaba thut noh bad kaba len noh ïa u lane kaba phai dien noh. Kata ka dei kaba u don ne ban pynpaw. Nangta u ong kaei kaba kum, kaba kham palat pat ïa kata. Hangtei ka dkhot ba 18, lynnong ba 15 ruh shu ong ka pyrthei kan shun ïa phi mo. Hangne pat u i u ai kaba kham long detail mo. U ong kumno, u ong kin kyntait noh ïa phi na ki synagog. Shisha ka por ka jia ba uno uno ruh uban pynïap noh ïa phi un mut ba u ainguh ha U Blei. Hooid, ha kane ka por u kren ïa ki synran, hynrei ka dei kata hi ruh kaba jia ïa kito kiba ngeit ha u na kawei ka pateng sha kawei. Namar ba ki phla ïa ka kyrteng ka jong u, ha kano kano ka kynhun kaba ki don, ka kynhun ka lah ban long ba ki dang wan beit na ka pyrthei mo, ki don ha kano kano ka kynhun niam kaba kham mynshuwa. Te kin shah kyntait, kin shah beh, bad teng teng kin shah pynïap ruh. Bad lada uno uno u pynïap ïa ki bangeit ha U Trai Jisu, un pyrkhat ba u leh ïa kaba dei, ba ka long ka jingainguh ïa U Blei, ba u leh na bynta ka kyrteng ka jong U Blei. Te kata ka la jia ha kato ka por, hadien ka jingïap lei jong U Trai Jisu, ka jingmihpat jong u, ka jingkiew jong u sha bneng, la jur shisha ka jingpynshitom beiñ ïa ki Khristan. Te ki synran ngi ba ki la sdang tieng lypa naduh shuwa ban sah narphna ïa u ruh ki la sdang tieng. Da la tep ïa u ki rieh ha ka jingsyier mynsiem ba u um don shuh bad ki, bad ka tieng ba ïoh kin sa shah kem bad kin sa shah pynshitom beiñ namar u la kren ïa kine. Hynrei da u la mihpat, da la wan U Mynsiem Bakhuid, jia ïa u. ki ïoh ïa ka jingshlur, kim tieng shuh ïa ka jingïap. Te namar u la kren lypa ïa kita kiei. Te u la ong ruh hangne ba phin sa kynmaw ïa kiei ba nga ong. Te kawei ka nuksa jong kata ka dei u Apostol Paul, u briew ba shitrhem bha ïa ka niam Jiw ha kato ka por, ka niam katkum ka Testament kaba rim. Ba u haba u leit ban kem ïa ki Khristan, ban aiti ïa ki ha ki bor synshar jong ki Jiw, ban pynshitom ïa ki lane wat ban pynthem maw ïa ki. U pyrkhat ba u leh ïa ka mon U Blei. U pyrkhat ba u leh da ka jingshitrhem na bynta jong U Blei. Um shym sngewthuh ba u ïaleh pyrshah ïa U Blei. Da la ïakynduh U Trai Jisu ïa u ha ka lynti sha Damaskos, U Trai Jisu u ong, balei me ïaleh pyrshah ïa nga? Balei me pynshitom beiñ ïa nga, ko Saul? Hangta u sa sngewthuh. Te ka mut bun kiwei kiwei ruh kiba shit niam kum u Paul, ki don ha kajuh ka rukom pyrkhat ba, oh, kine ki wanrah ïa ka niam khyllah aïu re kane. Te ka mut ki dei ki ban pynsniew ïa ka jingngeit jong ngi, kumta ki ñiew ba kine ki long ki nong kiba dei hok ban pynshitom. Bad teng teng haduh ban da pynïap ïa ki ruh. U Paul shuwa ba un kylla kaba mut, u don bynta ha kaba noh ïa ka jingmynjur, long ki shait ai ka kynja jingmynjur, ki leit buh da ki jaiñ jong ki. Ha kaba noh ïa ka dak jong ka jingmynjur ban lynthem maw ïa u Stephan, u martyr uba shah ïap nyngkong eh ha ka kti jong ki Jiw haba u phla ïa U Trai Jisu. Ngi pule Kam ki Apostol ka lynnong kaba 7 baroh kawei, kumno ba la lynthem maw ïa u. Hangto la mention ruh ïa ka kyrteng ka jong u Paul, da u Saul, hooid, ka kyrteng barim jong u, ba u dei uwei na kito kiba don bynta ha kaban mynjur. Lehse um shym dei uba shim bynta ha ka jinglynthem maw, tang ba u don bynta ha kaban ïa mynjur. Te kata ka dei kaba U Trai Jisu u ong hangne ba kin kyntait noh ïa phi na ki synagog. Shisha ka por ka jia ba uno uno ruh uban pynïap noh ïa phi un mut ba un ainguh ha U Blei. Te kine kiei kiei ruh kin leh ïa phi naba kim ithuh ïa U Kpa lymne ïa nga. Te U Trai Jisu u ai ruh ïa ka daw balei ba ki kin shun kumta, balei kin shim haduh u pud wat ban pynïap ruh ïa ki nongbud jong u. Ka daw ba daw san kaba u ai hangne ka dei ba kim ithuh ïa u lymne ïa U Kpa jong ngi uba ha bneng. To hangne ka wan kaei kaei kaba thymmai kaba lehse ngim pat da kham ïohi ïa kata, ba ka daw ba ka pyrthei ka shun ïa ki nongbud U Jisu Khrist, kawei na ki daw ba ka dei ba kim ithuh. Na kata ka daw u phah ïa ki synran ba kin ïalap ïa ka gospel, khnang ba ki jaitbynriew jong ka pyrthei kin ïoh tip, kin ïoh ithuh ïa U Jisu, bad da kaba ithuh ïa U Jisu kin sa ithuh pat ïa U Kpa jong u uba ha bneng. Te kane ka pynkhreh ïa ki synran. Ki la sngewthuh mynta pleng lada ngi leit ban ïathuh shaphang Jisu, ngi ïeng ha ka nongrim ki jinghikai jong u, kan ïatyngkhuh bad ki jinghikai jong ka niam kaba rim, te kan sa don ka jingpynshitom ïa ki. Bad ki sngewthuh ba kita kiban pynshitom ïa ki ruh, ka daw ka long ba kim ithuh ïa U Trai Jisu lymne ïa U Kpa ba ha bneng. Te ka ïarap shibun lada uno uno uba ïakynduh ïa kata ka jait jingma, ka jingtynjuh, mo, na ka bor jong ka pyrthei, ba un lah ruh ban shim ïa kata ka jing, un sngewshlur, nga mut, ïa ka ban bteng. Um shu pyrkhat ha ka rukom ba ong ba shu antad kan, oh, ki shun ïa nga ba ki long mynta, ba ki long mynta, ba ki long mynta. Hynrei ki shun namar ba kim ithuh ïa U Trai jong u lymne ïa U Kpa uba ha bneng. Te nangta pat u bteng u ong, te ïa kine kiei kiei ruh kin leh ïa phi naba kim ithuh ïa U Kpa lymne ïa nga. Nangta u ong, to, nga mut dkhot kaba bud, dkhot kaba saw mo. Hynrei ïa kine kiei kiei ruh nga la ïathuh ha phi ba ynda ka la jia kata ka por, phin ïoh kynmaw ïa ki ba nga la ïathuh ha phi. Te u ai biang ïa ka daw, balei u ïathuh? Nyngkong ka long ba kin ym sngewthut, kin ym ïehnoh noh ïa ka jingngeit. Kaba ar pat, ba kin kynmaw ba u la ïathuh lypa ha ki ïa kine kiei kiei. Te ka mut ba ka dei hapoh ka jingtip jong u ba kin sa jia, te ma ki kim donkam ban khuslai. Lada ki shu pyrkhat ba U Trai Jisu u la leit te ym tip ei shuh mo. Te hynrei ynda ki kynmaw ïa u pat ba ki jia shisha kumba u kren, ka mut ba ki la ïohi ba u Kynrad jong ki u la tip lypa kaei kaban sa jia, bad ba u pynkhreh ïa ki na ka bynta kata, khnang ba kin ym poi shaduh uta u pud ba kin phai dien noh na ka jingngeit. Kane ba ong ba thut te ka mut ka thew shaduh ba ki briew ki ïehnoh noh syndon ïa U Trai Jisu kan. To, ha kane kajuh ka dkhot kaba 4 pat, to la bteng noh to kawei ka paragraph pat, u ong, ïa kine kiei kiei ruh te ngam shym la ong ha phi ha kaba mynnyngkong, naba nga la ju don lem bad phi. Te u ai ïa ka daw balei ba um shym ïathuh ïa kine kiban sa jia, kiba kham eh shisha kawei ka liang ban ïohsngew, ban sngap na U Trai Jisu. Namar haba ïaid ryngkat bad u te ka long shngaiñ beit barabor kata, ym don kita ki jingsngew ban don jingma ïa ki. Ki ïohi ka bor jong u, ki ïohi ba ki paidbah ki bud ïa u, ki burom ïa u. Ki ïohi ba ki nongsynshar, ki Pharisi, ki nongïalam niam, ki isih ïa u, ki pyrshang pynïap ïa u ruh, hynrei kim lah leh ei ei. Te ki sngew shngaiñ. Te hynrei mynta, ynda u la dei ban leit, ka don kata ka jingsngew ha ki. Bad U Trai Jisu u ong, namar kato ka por te nga dang don lang bad phi, ngan ïathuh ïa phi kato ka por, lehse u mut ban ong, ngan ïathuh ïa phi, phin ym sngewthuh ïa ka jingjylliew jong kane. Ngan shu ong, kan poi ka por ba kin sa pynshitom beiñ ïa phi. Te kin ym kem lut ïa ka jingmut jong ka, namar u don ma u hajan te. Ki sngew shngaiñ beit kan. Te mynta te, ba u la ong shi ong un sa leit noh, bad u ong ba kin sa pynshitom ïa phi, te kata te ka la sdang ban pynpyrkhat ïa ki. Kan long kumno ïa ngi, mo? Te nga sngew ba U Blei u ai kane kajuh ka jingmaham lypa, ka jingpyntip lypa, ym dei ka jingmaham, ka long ka kynja jingpynkhreh ïa ngi. Ba ha kano kano ka pateng kum ki Khristan ngi lah ban ïakynduh ïa kine. Bad haba ngi ïakynduh, ngi ruh ngin kynmaw ba U Trai Jisu u la dep ong lypa ba kin sa wan ki jingtynjuh. Teng teng kita kiba, lehse kiba dei ban pdiang ïa ngi, kita hi ruh kiban kyntait ïa ngi, kumba ki shah kyntait ki synran na ki synagog. Hooid, ki don ki synagog kiba pdiang. U Paul haba u leit ïalap kylleng ïa ka Asia Minor, ta ka mut ka Turkey mynta bad shaduh sha Greece. Bunsien haba u rung ha kano kano ka shnong, u leit wad shuwa ïa ka synagog, namar ki Jiw ki don kylleng ha ka jingpynsaphriang jong U Blei ïa ki, ka jingpynsakma jong u ïa ki, namar ki jingbishar ki jong u, namar kiei kiei kiba ki leh mynshuwa, pynsakma ïa ki kylleng ka pyrthei. Te ki don ruh naduh kato ka por ruh ba ki Khristan, kito ki Jiw kiba ngeit, ki la shah pynshitom beiñ la bun. Te u Paul haba u leit ban ïalap sha kito ki thaiñ, u shait rung shuwa synagog. Te ki bun ki synagog ki, ha kaba don ki Jiw, ki don ruh kiwei kiwei kiba wan pyrshang, ki pdiang, sa mih ki balang. Te hynrei ki don pat ruh ki synagog kiba ki nongïalam jong ki, tang mar ïa kren u Paul ki la sngewthuh ba u kren ïa kaei kaei kaba thymmai. Ki kyntait ïa ka kyrteng U Trai Jisu. Te ki kem ïa u Paul, ki rah khmat ka aiñ, u shah pynshitom, u shah set byndi, bad kiwei kiwei. To te kata ka dei kaba ngi, ba haba U Trai Jisu u kren ïa kine, u kren ïa kaban pynshlur ïa ngi, ym ban pynsheptieng ïa ngi, kumba u kren ïa ki synran duh ka por. U ong, hynrei mynta ngan sa leit noh sha uta uba phah ïa nga, ym don te na phi uba kylli ïa nga, shano men sa leit. To, ki synran ha kato ka por, lehse, nongno thai ïoh, la sdang lada ki klet. Hynrei U Trai Jisu te u la dep ong bunsien. ba ka dei u ban leit phai sha u Kpa. Ha ka lynnong ba 14 ruh u la dep ong hi ba un sa leit bad ba un sa pynkhreh ïa ki ka jaka, ka ïing kaba kin shong, mo. U ong ha ka dkhot kaba 2 lynnong ba 14. Ha ka ïing u Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh, lymda kumta nga la ïathuh ïa phi, naba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan sa wan pat bad ngan shim ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga nga long phi ruh phi lah ban long. Te ha kato ka por te u Thomas u kylli kaei ka lynti ban leit shata, te ka mut ba ki la sngewthuh Trai Jisu u mut leit shano. Te mynta ynda u la kren biang ine, kim kylli shuh ïa u, ym don shuh ba kylli shano ban sa leit. Lehse ka dei ba ki la sngewthuh mynta ba un leit shisha sha bneng, un leit sha ka ïing u Kpa. Hynrei namar ba nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ka jingsngewsih ka la pyndap ïa ka dohnud jong phi. Te jaka ba kin sngew lynga shano un leit, jaka ba kin wad jubab. Kata ka jingkylli jong ki, kim donkam shuh ban kylli kata, ki la tip lypa shano un leit. Hynrei mynta u Trai Jisu u ïohi ïa ka jinglynga pat ha ka dohnud jong ki, ba ka don ka jingsngewsih ba un sa khlad. Mynta ka mut ki la ngeit ba un sa leit noh. Nyngkong te kum Petros leit u ong em, mo. Te hynrei mynta te ki la ngeit. Te u Trai Jisu u la ïohi pat ïa kata ba ki la ngeit ba un sa leit noh, ki la ngeit skhem ba un sa leit noh, namar u la ong bunsien. Te kaba ki donkam mynta ka dei ka jingpyntngen, lane ka jingpynshngaiñ, ka jingpynshlur ïa ki ban bteng ïa ka kam ha kane ka pyrthei khlem ma u. Khlem ka jingdon shuh jong u ryngkat bad ki, ba kin hap ban bteng ban ïaid kum ki nongbud jong u. Dkhot kaba 7. Hynrei nga nga ïathuh ïa kaba shisha ha phi, ka myntoi ïa phi ba nga ngan leit noh, namar lada nga ngan leit noh, uta u Nongpyntngen un wan, hei, un ym wan ha phi, hynrei lada nga ngan leit noh, ngan phah ïa u ha phi. To kane ka don ka jingmaïan ha kane ka jingkren u Trai Jisu, mo. U ong ba lada nga ngam leit noh nangne, te ka mut u Nongpyntngen un ym wan. Hynrei lada nga leit, ngan sa phah ïa u ba un wan. Te u ong kata ka long ka jingmyntoi ïa phi. Te kata ka dei ka jingpynbeit kaba ngi ngim lah ban mutdur ha ka dorbar ka jong U Blei U Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid jong ki laingut ha uwei. Ba haba U Trai Jisu u don ha kane ka sla khyndew, ka mut U Mynsiem um pat dei ban wan. U lah ban shu wan jngoh kumto, lane wan shong ha uno uno u shimet ba jied U Blei. Naduh Testament Barim ki don ki syiem, ki don ki nongïalam kiba U Mynsiem U Blei u la shong ki. Hynrei ba un shong ha ka kynhun kaba bun jong ki bangeit ha U Jisu kam pat jia kata. Te ka dei ka jingpynbeit ka jong U Blei ba lada U Trai Jisu um pat leit phai sha bneng, ka mut U Mynsiem Bakhuid un ym pat wan shane. Te balei pat kata ka jingpynbeit ka long shisha ka jingkylli kaba maïan ïa nga ïa phi ba ngin lah ban jubab ïa kata, mo. Balei U Blei u leh kumta, mo. Long lehse lah ban kylli kum ki briew, balei mo ba U Trai Jisu um don lang, U Mynsiem Bakhuid um don lang kajuh ka por. Hynrei u hap ban leit noh shuwa U Trai Jisu, nangta un sa wan U Mynsiem Bakhuid. Kane ka dei kawei ka bynta teng teng ha ka ktien U Blei kaba mih jingkylli ïa ngi, ba ngi kwah ban shai shuh shuh, tang ba kam dei kaba suk ban jubab ïa kane. Te nga te nga shem, nga shu, nga ngeit beit ba ka dei ka jingpynbeit hi hapdeng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, ba katba U Trai Jisu u dang don ha ka pyrthei, ka mut U Mynsiem Bakhuid um ym pat wan hiar hapdeng kiba bun. Ynda haba U Trai Jisu u la kiew sha bneng, U Mynsiem Bakhuid un sa wan ban bujli. Te bad ha kane ka dkhot u ong, namar lada nga ngam leit, uta u Nongpyntngen un ym wan ha phi. Te hangne la ai biang da ka kyntien Nongpyntngen ïa U Mynsiem Bakhuid, te ngin ïa peit ïa kata ha ka jingshisha ha ka ktien tynrai kaba la thoh ïa kane ka gospel, ka ktien Greek, ka ktien ka mut hi kaba kongsan eh ka jingmut ka dei u nongïarap lane u nongïasaid, ka don ka jingmut ruh kum u nongïasaid, u advocate. Ka translation kaba jan tam ïa ka ktien phareng, ne ïa kane ka ktien Greek kaba kyrteng Parakletos, ka dei advocate. Te kyllum ka mut u nongïarap, lah ban long ruh u nongïada, lah ban long u nongai buit ai bor, lah ban long u nongpyntngen, lah ban long u nongkyrshan, bad shibun kiei kiei kiba ngi i kaei kaba U Trai Jisu u la kren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Kam dei tang kum u nongpyntngen ba U Mynsiem Bakhuid u trei. U trei ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki briew ki jong u. U trei ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong ngi. Ka dei ka ktien U Blei ka dei ka waitlam U Mynsiem, u ong Apostol Paul ha ka shithi sha ki nong Ephesus. U trei ïa ka ban pynkynduh ïa ngi kiba ngeit bad ïa kiwei ruh shaphang ka pop, shaphang ka hok bad ka jingbishar. Te hynrei kata ruh kam restrict tang hangta. Hateng hateng ngi kynmaw tang ïa kata, ngim kynmaw ba U Mynsiem Bakhuid u dei u nonghikai. U Trai Jisu u ong un hikai ïa phi kiei kiei baroh ha ka lynnong ba 14. U dei ruh u nongpynkynmaw. Un pynkynmaw ïa phi kiei kiei baroh ba nga la kren. Te nalor kata ruh u dei u nongpyntngen haba ngi mad ïa ki jingsngewsih, ïa ki jingtynjuh, ïa ba pynnoh mynsiem ïa ngi, u dei ma u ban pyntngen, ban pynshlur ïa ngi ba ngin lah ban bteng pat, ban bud ïa U Trai Jisu, ban ïaid kum ki nongbud jong u ha kane ka sla khyndew. Ba dei ma u ruh uba ïathuh ïa ngi shaphang ka lawei, kiei ki ban sa jia. Ha ka lynnong ba 16 hi ngin sa pule ki dkhot kiba shadien. Ba U Mynsiem Bakhuid un ïathuh ïa ngi ïa kiei kiei ki ban sa jia. Un pynpaw ha ngi. Ka dkhot kaba 13. Hynrei ynda u la wan ma u, U Mynsiem ka jingshisha keiñ, un ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Namar un ym kren na lade, hynrei ïa kiei kiei ruh kiba un ïohsngew un kren, bad un pynpaw ha phi kiei kiei ruh ki ban sa wan, lane ki ban sa jia. Te nalor kata kumba ong kane ka dkhot ba 13, kawei pat u ïalam ïa ngi sha ka jingshisha baroh. Trai Jisu arsien u ong ha kine ki lynnong ba U Mynsiem Bakhuid u lane u nongpyntngen u dei U Mynsiem jong ka jingshisha. Ka mut ha u ym don kaba lamler, te mano mano ba la ïalam da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, kaba mih na ka shyntur jong u, na ka jingim jong u, na kaei kaba u thoh da ka kti, da u khulom, lane kaba u pynmih ha kane ka electronic media, ha ka internet, baroh ka dei ka jingshisha. Lada U Mynsiem Bakhuid u ïalam. Te hynrei haba ym don ka jingïalam U Mynsiem Bakhuid, ka ïalam ka ma lade kan ym pat ban mih kaba lamler. Namar ka jinglong doh u briew u kwah teng teng ban pynksan ïa lade, lane pynpawnam ïa lade, bad hateng hateng u manufacture noh, u pynkylla noh ïa ka jingshisha ba kan long ka jingkyntiew ïa lade. Ba ngi i ïa kata ha kine ki sngi, ngam kren shaphang ka pyrthei hynrei ha ka jylli Khristan hi ruh ki mih kum kine kiei kiei. Ba haba ngi la shaniah ha ka jingsngewthuh la jong, ha ka bor la jong, U Mynsiem Bakhuid um ïoh shuh ban ïalam ïa ngi, kumta ka don ka jingma ba kan mih kaba lamler na ngi. Hynrei lada la ïalam ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, namar ba u dei U Mynsiem jong ka jingshisha, kaei kaba mih na ngi kan mih ka jingshisha. Te kata ka dei kaba U Mynsiem Bakhuid un leh na ka bynta jong ngi. Te u Paul ha ka shithi sha ki nong, kawei na ki shithi to ngam kynmaw thik, u ong to long kiba dap da U Mynsiem. Ka mut ba ki briew kiba don hapoh ka jingpynïaid jong U Mynsiem Bakhuid, ka mut kiba kohnguh ïa u. Haba la ngeit ha U Trai Jisu, U Mynsiem Bakhuid u wan shong ha ka dohnud jong u bangeit. Ngi la pule kato na ka lynnong ba 14, kato ka dkhot ba 17. 15, hei 16 u ong ba un ïoh ïaisah lem bad phi ha la karta. Ka dkhot ba 17 ruh u ong, namar u ïaisah bad phi, un long ruh ha phi. Un long ruh ha phi. Ka mut un shong hapoh jong ngi. Mo, u Paul u nang pynskhem shuh shuh kata ha ka shithi sha nong Rom lynnong ba 8, ba u Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong u bangeit. U ong lada um don, te ka mut uta um dei u jong u Khrist. Mo, kata ka long da ka contradiction kein. Lada ngi la ngeit ïa u Jisu, ka mut lada ngi long shisha ki jong u Jisu, ka mut ba u Mynsiem u don hapoh jong ngi. Hynrei lada u Mynsiem um don ha ngi, ka mut ngim dei hi ki jong u Jisu. Kato ka dkhot ba 9, ka shithi sha nong Rom lynnong ba 8, u ong hynrei ma phi phim long ha ka doh, hynrei ha u Mynsiem. Ka mut ym dei shuh ba phi, phi dang ïalam ïa phi da ka bor jingdum, da ka bor jong ka doh la jong. Hynrei la ïalam ïa phi da u Mynsiem. U ong lada u Mynsiem U Blei u shong sah hapoh jong phi. Kane ka pyni ba mano mano ba ngeit ha u Jisu, u Mynsiem u shong sah hapoh jong ki. Te hynrei shu buh don ka jingjia ei ei ba u Mynsiem um shong sah shuh hapoh jong ki. Ta te ka mut kim dei shuh ki jong u Khrist. U ong pat, hynrei lada uno uno ruh um don u Mynsiem u Khrist, uta um long u jong u. Kane ka dei ka jingpynshisha ba u Mynsiem jong U Blei u shong hapoh jong ngi. Te ki dkhot kiba sharum u ong ba dei ka jingdon u Mynsiem hapoh jong ngi ba ngi lah ban ong ïa U Blei Abba ko Pa. Kito ki dkhot ba 16, 17. Te kine ki dkhot ki donkam bha ban pynkynmaw ïa nga ïa phi ba u Mynsiem ym dei ba u shong habar jong ki bangeit. Lada ngi la ngeit sha U Trai Jisu, u Mynsiem u wan ban shong hapoh jong ngi. Te kane kaba wan u Mynsiem Bakhuid ban shong hapoh jong ngi, ka dei kata kaba u kular U Trai Jisu. Ym dei ba u Mynsiem un shu wan, un shu don ha lyer, ha, ban kren ïa ki riewngeit. U shong hapoh jong ngi. Te bad dei kata hi ruh kaba long ka bor jong uno uno ba ngeit, namar U Trai Jisu u ong ngam don shuh bad phi, te un hap wan u Mynsiem Bakhuid. Kan long ka jingmyntoi ïa phi. Balei ka long ka jingmyntoi? Namar ba haba U Trai Jisu u don bad ki synran ha ka jingwan long briew jong u, lada uwei u synran u leit donkam shano shano, ka mut ym don lang shuh bad U Trai Jisu. Mo? Te ki bud barabor bad u lynter bad sngi bad miet te ka ïaid da kawei. Te hynrei shu buh kiwei kiwei ki synran pat kiba don sha kiwei ki shnong, kim ïoh ïa ka jingdon U Jisu. Te hynrei haba u leit noh sha bneng, un phah u Mynsiem Bakhuid, u Mynsiem Bakhuid pat un wan shong ha baroh kito kiba la ngeit ïa u. Te kin ïoh ïa ka jingsyllok bad U Blei lyngba u Mynsiem Bakhuid, kumba ki ïoh bad U Trai Jisu mynba u dang don ha pyrthei. Te kata ka dei ka jingkordor ka jong kane ka plan ka jong U Trai Jisu ban phah ïa u Mynsiem Bakhuid ban shong hapoh jong ngi. Te phi, kato kaba ong to long kiba la dap da u Mynsiem Bakhuid, ka thew ym eh ïa kata ba u Mynsiem u long kum ong mathei um mo, ba kan ban dap ka dohnud jong ngi da u Mynsiem. Ka thew ïa kata ka jinglah jong ngi ban kohnguh ïa u Mynsiem, ban kohnguh ïa U Blei lyngba u Mynsiem Bakhuid uba kren ha ngi ïa ka ktien U Blei nadong shadong. Te haba lah ban kohnguh ïa U Blei nadong shadong, kata ka dei kaba thew ïa ka jingdap Mynsiem, kumba pyndap da ka um. Te shaphang U Trai Jisu te u Ïoannis u thoh ha kane ka gospel ba u long ba dap da u Mynsiem Bakhuid. Te u kular ruh, u thoh ruh ïa kata ka jingkular U Blei ba u Mynsiem ym shym ai khapnap ïa u, kumba ong noh, hynrei la ai ba un dap. Ha ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 3, ngi pule ka dkhot kaba 34. Naba uta uba U Blei u la phah u kren ïa ki ktien jong U Blei, naba U Blei um ai ïa u Mynsiem da ka jingthew. Ka mut ba U Blei u ai kylluid ïa u Mynsiem Bakhuid ha kito baroh kiba ngeit. Te U Trai Jisu hangne ba kren beit shaphang U Trai Jisu, te ka mut U Blei um shym ai, kumba ong noh, ban limit ïa ka jingdon U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong U Trai Jisu. Te kan long kumta ruh ïa kiba ngeit ha U Trai Jisu. Te hangto pat u ong shuh, dkhot ba 8, te ynda u la wan ma u, un pynkynduh ïa ka pyrthei shaphang ka pop, bad shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar de. To, te kane ka bynta ngin sa bteng noh ha kawei pat ka taïew. Ka don hi la ka jong pat ka bynta ba ngin ïakren kaei kane ka jingpynkynduh shaphang ka pop, shaphang ka hok, bad shaphang ka jingbishar de. Te to U Blei un kyrkhu ïa ka jingpule na ka ktien kaba khuid jong u. To ngin ïa duwai. A Trai U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me na bynta ka ktien jong me kaba ngi la ïoh ban pule. Ki kyntien ki jong U Trai Jisu ba u la kren ïa ki synran bad pynkhreh ïa ki shuwa ba un sa kiew noh sha bneng bad ban ïehnoh ïa ki ha kane ka sla khyndew, ba kin ïakynduh ïa ki jingtynjuh kiba khraw, khamtam ïa ki jingshun jong ka pyrthei. Namar ba kam ithuh ïa U Trai Jisu lane ïa me U Blei U Kpa, khnang ba ki kin ym thut noh, hynrei la kular, u la kular ba U Mynsiem un sa wan ban shong hapoh jong ki, ban pyntngen ïa ki, ban hikai ïa ki, ban pynshlur ïa ki, ban ïasaid na bynta jong ki, bad shibun kiwei kiwei ruh, ban pynkynmaw ïa ki ïa ki ktien kiba u la kren, ïa ka ktien ka jong me hi, A Trai. Bad kumjuh ruh ban pyntngen ïa ki ha kita ki jingïakynduh ki jong ki. Bad me la ong ruh, A Trai, ba ka long ka jingmyntoi ba me leit noh sha U Kpa, khnang ba U Mynsiem un ïoh ban wan. Bad ngi sngewthuh ïa kane ka jingmyntoi kaba me kren, A Trai, ba ngi baroh kiba ngeit ngi ïoh bynta lang na kane ka jingkular ka jong me, ba U Mynsiem Bakhuid u wan ban shong ha ki dohnud jong ngi. To ïarap ïa ngi, A Trai, ba ngin kohnguh ïa me, ïa kaei kaba U Mynsiem u ong hapoh ka dohnud jong ngi, khnang ba, A Trai, ngin lah ban leh ïa ka mon jong me ha kane ka sla khyndew. A Trai, to kyrkhu ruh ïa ka jingpule jong ngi ter ter ki por ki ban wan ïa kane ka ktien ka jong me. Nga pan ïa kine baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. Te ngin ïa pynwai noh na ka por, ngan kyrpad ïa i Bah Bitlut sngewbha ban pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. To ngin ïa wai. Ha kaba wai noh lyngba jong kane ka por kaba kordor ïa kaba ma ai ïa ngi lyngba ka Bible study jong ka balang. Trai, ngi ainguh ïa me, ma me pynsngew ïa kane ka ktien hapdeng jong ngi. Ai ba kane ka ktien kaba me la pynsngew lyngba u shakri jong me kan dei shong sah ryngkat ha ki dohnud ki mynsiem jong ngi kiba sngap bad kiba sngew ïa ka, khnang ba ngin lah ban pyndonkam ïa ki ha ki lynti ïaid kiba dang sah jong ka jingim ka jong ngi. Men da kyrkhu ruh ïa la jong u shakri ba ju ïai pyndep na kawei ka por sha kawei ka por ïa kane ka Bible study jong ka balang. Men nang kyrshan ïa i, men nang ai bor ïa i, men pynkup bor ïa i, ba kaei kaba i kren kan long da U Mynsiem uba Khuid jong me. Bad ha kaba wai noh lyngba jong kane ka por, to ai ba ka jingai ei kaba dap biang ka jong U Trai ba long Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong U Blei Kpa na bymjukut sha bymjukut, ka jingïasyllok, ka jingpyntngen, ka jingïalam lynti, ka jinghikai ka jong U Mynsiem Bakhuid, to ai ba kine lai ha uwei kin ïashong sah ryngkat bad ngi kum ka Bible study, kumjuh ïa kiba mane, kiba shakri, kiba pyndonburom ïa ka kyrteng kaba khuid jong me ha kane ka ri ba ïeit jong ngi bad kylleng satlak jong ka pyrthei ruh, naduh mynta bad haduh hala karta ruh. Amen.